Kabenta ka mga kwa ban kren hang ni kalong hadin mga UI ban nga saki lengba ki comment section, lengba ki post po ki social media, lengba ki jingya kren haki rensan ki group WhatsApp. Sepang kita ki performance jong ki MLA lan ki MDC. Lese kom ki pajba khamtam ngi ki bananong kendong. Lese wat na bo suaru kom ju nginang don habdeng kejing duna bahaya kata kejing tip lan nginang sadin bah halor kom kini. But ngasukwa ban keren lan ngakwa ban pasat jing mut ni kalong kan mau ko ki produk persna. Lada UMLA jong pi bet jonga dan ni MDC jonga bet jong pi. Kidang long betik tang kita kinong sam scheme lan ni sam MLA scheme. Kamut don jingmut bangin jit nam ta jong ki. Lada kim dei hi kita kinong shna ya ki an. Lani kinong thawan ban wanra ya ki scheme lani ban shna scheme. Kamut toy ban don kom kita ki MLA. Pila ban sam habashit bashay ya ke MLA scheme. Kata kadai ke jingyaro ke bakraw namta ubriu ba kloy ban sam habashit bashay tang ba kan mau ba ka MLA scheme barabor wada da umdon tu MLA ro kadai hi ka baha kanong kenti ka ba ka sarkar India bat ka sarkar jela kala ada mang na benta laki jong konferensi ba don ki cap ki ba klat no MLA la ni umdon su MLA 4 ka by election kitu ki constituency sisna mai 4 la ban kondok ya ka election pisawat jing tip ya kan ne ba hatu ki yo ne kim yo ya gitu ka MLA scheme de ladaki yo ya gitu ka MLA scheme kamut ba katu ka MLA scheme lada umdon MLA ru kadai ka hok jong ba bat ki yo ben mano ba don hangta ban simmenta dayu video haka jing si shalai MLA udah tang counter sign ban approve ba la de pass la de pelat ya ka MLA scheme jong ki pajba hatu konsensi tang kata hari ka jingmut nong mikmat la de ka jingmut nong thawan kamut ni don kam ya kita ki nong mikmat ki nong thawan ki ba omdei ketu ka scheme ka bala don lupa bakin sarong la ni bakin khalau ya ketu hari kadai ka jing mut ba ni wat khanang kini ki MLA makini kin lej ban tenru haman ki department haman ki ministry haman ki jaka ban yit ki ai ki jing mentoy nam tau pajba pat ha ai ki jing jong pajba la ka dei nam ta ka road connectivity la ka dei nam ta ka healthcare system la ka dei nam ta ki industries la ka dei nam ta ka employment la dei kanu ru ka dei hi ki jing ki kli jong ki MLA kam dei boong bagi jing kli tang kita ki MLA badon hakal yang senyar ni kal yang persya MLA sahi MLA dei wei na plek kinong thawan rakum kinong thawan kim don ni kata ka bor ni ka ikhtiar ke jongki ban pendep hok kamram ke jongki nan de boong ba kita kinong thawan namar ba kidon hakal yang persya isya le silang khmat isya ban ben ha kita ki liang senyar kata ketika kamkai namar belai kumno unong mikmat uba dei ban mikmat ya ki sanpon rupo jarngut ki briu naka konferensi udang sya ban ban udang sya le silang khamat namar ba kajimut no mikmat kalong utu wei udai unong mikmat jong kini ki sanpon rupo jarngut tela datang ya utu no yalam la le sya le ban lupa kamut yu pajba le de manu banang mikmat nam takini pajba manu ban klan terpeng manu badon ikhtiar pat ban yasat nam takini pajba lada iwat yu tu no ya lamru ki kedi akai bet kedi bet kejat kita kadai kan nuksa ke bang pan keren ni ngam tau personal ya no ngam keren ban ong ba penrem ya no pen kesan ya no henrei ga keren ke jing sisa kam syamut tang mar ba ka keren ke jing sisa ba pin keno pat ba ong ba namar ba udei
jong ka VPP o nomor udai jong TMC o nomor udai jong NPP o nomor udai UDP henry ngamdai jong no ru bat ka jing shahi kadai tang katahi ke balak ban penlaj luit yang abat yapi ban ngidon kam ban kren bat ban yai kren ru ya ka jing shisha na banta ka jing mentoy jong pat bak no snong jong jaj ben riu jong ki produk persnam ki jong